dua Yesubhaban lomba lakre. Kathong ban yin yarap nam tai jong pi kinong rep jong kana thanyum ya bang isbun ba na preng jong i gan man la kalong ying de kinong rep te habang ni don ta ka jing thmu bang yin yarap rei ha ka jing bom kot bor ka jong i tengin chu kade le ta ka jing sedang jong i bang yin yarap ya pi ta ini khndiet e kineki mukhiu anak liang ki seng ki ba fer ngila ban ong bangi ju i tangga ba sam kumbor kawa ki sam jan dan ikim kiwi ki benta kawa nak liang jongi ka seng ru agini ki lockdown ngila persyang ban sam ki khau haman ki jaka bar nak liang ki jongi ngi ju perkhat ke ai ka ba ngide ban le namta ki norep bar ngile song perkhat ba ka HYC West Kasil bar hadin kata ngile perkhat kasai perkhat ka jongi kelong bangin yarap bandan bentalem pergi norep jong ka thai ka jongi kumta ngile menjur bangin da sammo kiu bar ngile kudru bangin sam ningkong e kene ka than hasua bangin le chekiwe ki benta jongka area jongka West Kasil namar ngiu i bagani ka de ka jakarep ka ba kungsan e jong ka than ke jongi ka ba ka wei ka longying kadan la ka penthar ka wei ka longying kadan la penthar hang de ha madan hang de madan umyap ne ha madan langli le ni barok kene ka than hang de ha umyap telesi kene ka wengi laban ong kene ka de ka pliangja jonggo West Kasil lesi kumba palat yang san pho jar ngut bagane ka madan umya bang de ka psa ya kene ka than ke kumta nak leng jongi ngile perkhat balesi leng bagane ka duksa ka barit ka jongi ka bangi sam mo kheu leng bagi nongrap lesi nak leng jongi MLA ki MDC lesi kin thau kum kini ki lat ki lenti namar ngiju perkhat larangi ong ya ki MLA ngelai sanjur perkhat kita balada ki nong bi khmat ke jongi lada ki yo i ki jing e lada ki yo i ki jing e jong misteri ki dewan sam da ki tiar misteri ban yarap lem ki misteri ki jongi jong athan kumjuru lada ki yo i jing e jong nong rap ki dewan le kumta sa ka ba phila le ka ba bahatam namar menta ka ladai hau banai march ka bangidon hau ne banai april ter ginong rep ke thanyum iap ke sedang bania lecala ki jong kileng kha kumba pi i kade ka madan iap ka badai ka we ki madan ka bala bananam hanot East India kade ka we na kita ka longest paddy field ka jakarep ka ba jrong tam hanot East India ka balayo record hudu menta but bon na kinong iap hangne ki abja ka jakpo na kane ka madan rep hangne teka jingle jong pi ke seng HYC pele ka nuksa ka bahatam ka ba phil ai yakine inuksa ibaret da ki mokheu ka ba kinong rep kin sa hier ban le hakilingkha